Adien baka samoi treikam jo Nongkitkam barim kala kudno ka Synjuk ki Dorbar Shnong Byrnihat Area haka arfly trek mentau banai kala lumda ka jingïalang naka bynta ban Pynskhem ki Nongkitkam ba Thymmai Jong ka Synjuk naka bynta ban ai ka jingshakri ban wanrah ai ka jingkylla halor shibun ki mat ki barang donkam ha baroh ki liang haka thaiñ Byrnihat ya ka ni ka jingïalang la pulong ha Byrnihat Auditorium Hagani ka Pynskhem ki Nongkitkam ba Thymmai uba kendruwel lapang ula shimti ka muchaman ba Thymmai Jong ka Synjuk Haga jaka jong uba Francis Lapang, uba Jaslyn Singli kumu Vice President, uba Johnny Aim, General Secretary, uba Donhok Shiar, Assistant Secretary, John Marak, Treasurer, but Prangwar ki record ke Executive Committee. Yagite ki Nongkitkam ba Thymmai la wanrah ban Pynskhem da upa im wan prangs im, sodar ke ilaka nongpo sardarship, haga jordan lang upa im Kens im, us im ka raj marwet, Uba prangsngi singli lingdo akaraj Nongkitkam ki Dorbar Shnong na gilai potali ki Shnong ki bahab Byrnihat Area nado khat armer hado khat pramer. Agane ka pon ni wi ka ki kwan jungi ba ka jingsdang ka jopi ka pni ka lunti jom ka jingjok habangi trei ka da ka jingi. Tane ka pon ai bang ai sim ya ki kli nong simsa jungi ya ki nong trei ki non hapo ka Dorbar Shnong. Agane ka pon ai kruok yo Kakruo jom ka Dorbar Shnong, kakruo jom karai, kakruo jom kahima. But kini lain tuli kiba putulun yang ka imlang kasalang. But hakne ni snow nadu unongkan ubanikong ba Justin I bobu ibalakren nadu ulungdo baken. Keten yang kumno bangin kitiu bangin don ka tunamsil ka bashit ham habastang ka nongkam. Gidi ban sedang ka bante ka bashit ham hadu pangin poi jingjok. But kumjuru ka ni kapor. Ganturu ibi ya ki Dorbar Shnong hapo kuni atli hima kajiram jopi ona shi jingsuk shaga jingi bat kenau ru tumam pangiriman su sarong ya la kajong bat ngin buram ru ek jom kiwe bat kenau tukang tigong ya ka ek ba ka ek ke hima ka juni habaro atli ki hima kenpo karikasi gidon hapren jong ke jinile babun ba Hale lada kadang grassroots level, level di Dorbar Shnong, ikun ke hajar jungi, lada kisutu baniai, kemau ke Dorbar Shnong, ke Dorbar Rai, ke Dorbar Nga, ni suk ni sai, bagi la banjok, boleh suk thong job.